Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngatikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Menteri Ketenat Puli Putih ke Sorkar Jela ulah kentu yakinoi kai sekolah SSA bat yakinoi kai food teacher bakin ai ke jing syakri babha bat ka bapakatam yaki kena skul hadien bak Sorkar Jela kala penkemen yakinoi kai da ka basiu ya ketulap ka bathamai yakani balakmen ulah kentu ha bakran ha jing lang le buram bala pelong da ka Meghalaya SSA School Association bat ka Meghalaya Food Teachers Association ha madan student jiau ha ka shitare ujimang arajar penrio ulah ongru baka jingshim jinggit kli jong Sorkar na ka kinoi kai skul kalong hadian baka skim SSA kabala bay pisa da Sorkar Padang kala penkut no kapule kaputhi kalong kabrat kam hadu kata ka state Meghalaya jengi kalong kabala kerku Henry ngidon shibun ki jing mila ban ang ki legacy issue Kibangila Maria Shim Minister of Education aja khatra I President bak office bearer kivan pekuk burom yang ngah po office ngamut te ki kemen bah tang setiaw hadin lapoy de ki shithi ki ba kumno ngam tipsho prapna ka tulok kasa hakatu por where to get money arja khat prang shinting yakren about chief nisar on sir 8-month area and is piling up where to get this money we try but I'm very happy nga kemen shibune about chief nisar hakanog no por kabangidan kam ko education department uyara but habang ipay yak education ngihap dan lightly ki bangi day banle am day tang na bantagi nong hikay handai ngipay kamtam ki nong hikay ki don na kabanta ki khna school ngikwa ban ay ka classroom ka joyful classroom ka joyful knowledge nakabenta ki knas ko hanrel dangi pek ki government school umdan building pek ya ki school zero enrollment pek ki way ki school enrollment dagi spangot nong hikay tangwe terte kane ka pentakli yangi kum kinong perkhat ka ka bangi day banle man ka por piwan ban ya kendo ban salt ya ka jing jong kino hika henrengi ong ka ketin kemeng ong ngin le ya ka babahatam ha ka kan sapoy ka por ka bangin la ban le babahatam namar babaro ki government ki sarkar haswa jongi ki shimbe pila demand last try pagkiw tulap there is no policy. Kamdan policy. Araja arpuar pia strike ni pekil tulop. Handai kamdon kata ka stable policy. Kami concern ke jongan adu aja khatra ka longba. Syae ka SSA teachers kinlay on dalakut ka skill. Syae kinlay ngidan bok bangi don ulidar uba don ka vision bangi day banle AA san phajar ngut kinong hikay hapo ka state ke jongi baro nginon tang lai pun riulak
kamu do wew nong hikai na ka banta nyau phau mut ki nong song snong om ki khna school hanrai balei kapule ka puthi kahia kalong ba kam don kata ka joyful classroom den ta kada kinong hikai kidei ki wei na kita ki research ban pelong ki khna ban ai ki khna ki bakamen den ta kada ngi kwa ban pengkut ya kata kaya kat pangila ka bor ya kini ki jing den ta kada ngia song bun sin badu chief nisa ngia perkat commissioner secretary ban nyemla ban kle yau Dr. Vijay Kumar commissioner secretary finance hakabakut nyong let's do it tementa phila kemen kaya makwa pengkemen ya gitu ki saupel san ngot hakawe ke classroom kaya makwa nado kemen sem ngakwa baki kena school kidei ban kemen lengba jong pidei ke atia nakabanta kaneka habang ipej ya kinoy kai amdei tang kinoy kai ngipej ya kajing pit jing biang jong ki khna school den ta kadaw ki scholarship ngi kentiu banyara ya ki khna school ngi persang mapen biang ya ki school building jong ki common school ban yo ya kata ka joyful environment hapok ki school ni persang man penbiang ya ki college keleng-keleng den tak daw ngaong hadu arja khatra tang riu tuli government college kita menta ngiladon keleng-keleng namar ba ngi kwa ban ai ya ka jing start ya ki khon gi jongi lengba jongpi den takada konong hikai be sngew bah trishtam nama pangi ong ki nong hikai kidei kum ong presiden ba Aristotle kidei ki nation builder you cannot make a nation builder until and unless you look at interests of the children of the student. Let us be talking ngin ai ya kata kajing syakri ngin nakalang ka sarkar ngin persyang banle ya kababahata sakawe kabakongsan kabaong kabanga kwa bang kento kumbal ong iba tong karmene pilaya tip ya katarik jong ka emtet ngila persang ban pemi ya gi guidebook ngila persang kadiarti kala persang ban ay kilat sngew bah ya le ban pas namar ba Shitarik o September arajar arpunyo lada ka Supreme Court kam kala ya ka order ka jongka ngila file ka review petition ka SSA kala file review petition ki bagistin ngila file lada kam kala pinwan maramboy snyawa ya rap ya snyawa ya rap ngong dalay leiro mla pilong ki bastat pin paspin lada pi ya ki kon ki jongpi Lapi iya yang kesem ke jongpi, lapi iya yang kamu jongpi, don bala bante ya pi bapin pas. I'm full confident that all of you will get through. Ngam kwa ban shim kapor, sa simbiang, komu syakriu berit jongpi. Oba, pet ya kan nakakam, ngidan kam ya kajing trelang jongpi.
ban reform ni education ni don kam ni ke triang ni ka rationalization kalayai corporate ba ke ka rai jo sarkar corporate ngin nom rai ya ka bakla ngi pe ya ka ba haden sai sin biang nga ai khublei yaw chief minister dam bram jengi nga ai khublei yaw deputy chief minister ya ka cabinet para ka we but ngila penmi ya ka tu kot khasi karo sngoba hikai wat ong ai nong hikai yang isawe pi happy banang ngarung hab banang menta kalalong official language o chief minister da squad sngo thu banga kren haban pule khasi ngarung ala kwa o sngo thu bo un kren ngan pule karo namar ba kala don kam ka dek official language sasin bian ngai khuble pi na do ka men sem ga janga na ka banta education department ngai khuble pi paro ngai khuble ki bai don hang ne ki ba don la ying sem bat ngai khuble tong ya te ya ka makhalia ka bakiu hakiliang baro ang ni kusek acuku ang ni acuk ongani ko mesoka ang habagak tin ke im kajai benriu ke im Kaladon kata kami Mikhalia language act na do usnam arajasan kuman penjishano kan ba men hakani ka country tari jong ubnaya yong ka bombot ni tau April arhaja April na ka jingpen bana officially ba lashim ya kaktian kasih ke jongi bat kom juru kita ki garu bat kaktian garu tu lashim ya kakom kataka official language ngasngungu burung ya kan kasih atas society bat ru kumju ya ka acik literary society kiba submit ya ka memorandum sha ge government department li ngakot meeting mana haka bengi syong di study nadu ka law department nadu ka arts culture naki department kiba per ngia discuss ngaong tongin to ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no ya katuga ak barin bat ngin warna no daka ni ka way ka bat mangai daka bengi ong Meghalaya Languages Act Mdeshu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Akan direksi nama baca kunci sih nama boleh mungkin nama dia apa interview aku baca kunci nama dia mungkin cara bilang nama tak cakap yang nilai kuat syaba kaktian jungi kan yo no ke jingi thu bokpura par khantam kan rong ka khanet bokpura nri kalong bade umau jam ubaningkong menta ban suong no ba chief minister jungi ula kubur ban ong ban kaktian kasi bat kaktian garo kan long no kata kaktian bokpura jong gejela